Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Nongkrem ki parlok bat nongshong shnong ka Nongkrem Konstitwensi kum ka Jingrwai mensim keliang ya UMLA bat MDC jongki uba lambor malngiang bat rei klem shong thaj ha ka bawan ra ya ka roi ka par bat kum juru ha ka jingya kun persha ya ka klam jingpang COVID-19 kila Thaw ka Jingrwai ai kublai yu rengkat ki thup jing trei kam jong u ki bala ringdur na ki lat pathai khobor ba pher. So looking forward that I'll be able to fulfill the requirement within the Nongkrem constituency. Let ya la kayi ban let wat let cho yo don ki baret men si da ka jing in u shakri ya ki Paidbah but when you shy honey but I'm not the second wave ngapit buat ke third wave ka jadi nama tangin hapan nong ki bala pense kumamli na menta banyadan ki badu ki barang li donut kapan ya ki badu habayo unong ya lam bagus layak ibadu pangin yapkan kamen sin jong kamsu usil karam ilong yin bacau Syakriyu bri kadai ban syakriyu blay hadonut utho kan baim haka perthai ilat jing suma hakeleng kathan jongiเป็นเครดป้ายกะคลำกันยาเล่นตีชิตันสัญญาอุดังมีปังแรงกระโดจากกาสุมากีบาดูกิมเดยบันดู
Ran u pran